megalayapost.news. Balang Presbyterian Dihar bahap hakribai sabni Presbyteri karibai Presbyterian Synod kelas dang banaki gejingan inti gaban rip hosnam nadu belasangnya ka hakan ri tarik ujilio khandai spat ripusan hakba kani gejing rakhi ya ka Diamond Jubilee kelas dang nadu ka ar tarik ujilio arjar pesan lingbagi program prepare kum gejing pensa kan mau ya kani gejing rakhi ya ka Diamond Jubilee gejingya inti ka bala rip ho tuli gisnam ka Balang Presbyterian Dihar kelap pleru ya umat sa kan mau hakan ri tarik ujilio balawan memplay do Reverend KE Rimpet ubade moderator garibai sabni Presbyteri hagijinga don lang Reverend LS Nongplang Reverend BR Pamshong Reverend PL Muksiar but Reverend IPL Singkli kibadi pastor in charge jongkani Balang la sakhi lang ru daga jinga don lang utemen basan ka Balang Presbyterian Dihar bakantop utemen basan O Lingdo temen basan RB Shadap but temen basan SS Lapang lembat kibai ki pastor but temen basan lembat ki pai dunget ke Balang Presbyterian Dihar la pelong ru ya ke jinga seng gerpang hagani gesi bala pli yumot sa jingkan mau ha ke jing mane ke Balang Presbyterian Dihar ha ke ba ya ke tien jong play la sam do Reverend LS Nongplang bala pelait ru ya ke top sa jingkan mau ke Balang Presbyterian Dihar do Reverend BR Pamshong Tanong nga aingu yo play na kepenca ke baulayalam yangi kum kabalang Presbyterian Dihar ha ke bangilala ban penlong ya ke jing rakhe ya ke jing dap ndre pusnam jong ke jing ya lenti jong kabalang laseng ya kan ya kabalang ha kan riu tarik ujun si hajar kentai spa ndre pusan ban ngilade bro ban rakhe ya ka Golden Jubilee ha ka snam ar hajar katsan tenre ngi sudon kam ban kan mau yo blay ya ke jing alam ke jong hapo gini kindre pusnam te kum ka balang hi ngilaya baitlang bangin ya rakhe wat ya ka Diamond Jubilee ke bangila sedang nado ka arterik jong ujun ka ban kut hado ka si utrai te kane ka jing pen kre ya kane ka Jubilee kala long sisya ka ba aimen sim ya kit khot jong ka balang baro ha ka ba baro ki dong ki bodon hapo jong ka balang ki ya sim mentalut ban ki pen pauru ka jing snok men ka ba krau ha ka ba wat na kaliang ka snong ka idon benta ha ka ban ya snok ti bat ka jing penlong ya kane ka jing rakhe jungi ya ka Jubilee ha ka jing lut jing sep ki don ru ki dikhot jong ka balang ki bala mi no na ka balang ka jongi ki bala yarap donation na ka benta ki jing don kam jongi kum ka balang bat ha ka ju ka porru kini ki jingeno senyang na ki long ying Kristan ki udan hapo ka balang kala long sya ka jing Kristian bor ka bakrau namara ka snem ngidon sibun ki kam kum ka balang ka bangin pendep kawai kade kane ka jing rakhe ya kane kan refusnem ya ka Diamond Jubilee nang tangin sayo ru ban pendep ya ka jeng jit ya ki nong syarai hapo jong ka balang ka jongi la kumno hagi penai Oktober November bat haka snem ar hajar ar punyo kum ka balang ngin hap ban pediang biang sajisin ya ka jingeseng jong ka Riboy Presbyterian Synod ka jingeseng Riboy Presbyterian Synod ngilade ban pediang hau arja khat ar bat kadong ka way na ki jingeseng ka ba baro ki balang ki badan apo jong Riboy Synod ki penpau ya ka jing sngokmen namar ba ka balang jongi hang Dihar ka dei ka bedang rit ai jisya endre ka namar ba kadon apdeng jong ka surok ka balasuk ha ka lei kawan ka bad ka ying maner ka badon hasenda jong surok ba ka penlong ya ki briu bakin pe khmat bahaya ka ne ka balang te menta ka ne ka balang namar ba ka ton jong ka jisya kam dei kade ka way pade ka balang pade ban pediang namar ba kata ka balang ki penpau ya ka jing ban pediang hau ar punyo kumta kala poi biang syangi ka Balang Dihar te ha ka jing ya lenti kum ka balang hapo kini kin ripusnem ngia kendu sisya ya ki bangim la ban bedur ka hiar ka kiu ka don ka jing ki babun ngia kendu henry wat la kata ublai yalam yangi yalam lenti yangi uptin yangi wat hap yang jong kita ke jing ki babun kam tam hapo kini ki kendiat snem kadon sisya ka jing du mensim ka jing du jing kermen henry wala kataru henry ublay ula penla yang ikum ne kum mangilong ngidang kan mausa ba hakas nem arjasan ngila seng ya kan ke school ke jongi kan ke school jong ka balang ka mangikot ka Dihar Presbyterian Secondary School menta kane kala jandap arfusnem
Namang ngiseng ya ka hau arjasan. Ban ngin sayo ban rakhe ya ka jubili jong ka school ru haus nem arhaja laipo. Te kini ki ba penlong ya ka balang bangin hab ban pektu ya ki jingdon kam ki badai hapo jong ini ki snem ki banwan. Kajing priang ya ka sinat, kajing dap silver jubili jong ka school balang ba kita giwe. Te namar kata kane ka school balang. Ru kalong ka way na ki kinja project ki ba ka balang kabu. Berkalong ru kajing kerku na ka benta ki kun baduk besuk ki jongi ki ba yo ban pha ya ki kun jong ki hapo jong ini ka school. Badlang ba jong ini ki snem ki balalai. Kane ka school kala ban sei hadu nriu pausan ngot ki kena ki balalai ya ka SSLC. Ni mudur bakum baka school ka bakum kane ka bam dabyang ha ka jing yade ban penbyang ru. Ndai kala ban sei bari ya ki kena kalong kalat kalenti ya ki kun jong ka balang bakin yo alat ban lai pule. Te ha kane ka sngi ka bangi rakhe ya kane ka jingdap nriu snem ni penpau ya ka jing songu ya ki pastor jong ka sinat jong ka presbytery ki balawan ban ya simbenta ban ngi hakane ka sngi I pastor ke irmpej kum u moderator jong ka presbytery ula pli yo mot sa kan mau jong ka jingdap repusnem I Reverend BR Pamsyong ila pelai ya history jong ka balang ha ka bangin sayo ya ki jinget hu kumno kane ka balang kaya hapo kene ken repusnem bat kum juru ya kiwe ki pastor bedon kat ban ngi hakane ka sngi kamtam ya I pastor nongplang I bala ai ka jingkren hapdeng jongi hakane ka sngi apo jong ka jingeseng ka bala long shisha ka jing aimen sim ya ka balang jongi langba kane ka jing rakhe ngi scam bakane ka jing rakhe ngin sala ban pendep ya ka hado ka sngi utrai namar ha ka sngi utrai ha ka jingeseng ka ba shipo beje nginyo nongkren da I Dr. Ricky Eje Sengkon UMP badon buram jongi inkren ha ka jingeseng ka ba shipo beje bat I Reverend HK Nopsap ila kular banwan ban sim ya ka jing ban long nongkren ha ka jing sang ka ba sibeje steng bat ka jing sang mit ban ngi scam ba kane ka jing rakhe ya ka jing dap ndre pusnem ka long shisha ka bajob ba kata ka jing job dong I kam de ka jing job dong I kum kibreu ndre ka de ka jing job ka jong blai kur kolang yang I baro bat ya ka balang he baro ko bai do nadu basdang baseng ya ka balang hadu menta ndre pusnem ki jing kristan ha balang gladon mata chispa ndre pulai tli ki long yin kristan ngidon ke jingdon priu ngidon hadu praspa nriu po prangut kata kade ke jingdon priu hapo jong de balang ban ngit scam bahagis nang ki banwan nginang kiwi na kataru nak e mangidon mentah ubleun kur kolang yang I baro bat ya ke balang he baro ko bai amen Megalayapost.news